Sesimpat ngap yang so bahabat ai kublai pi barok perlo bi ki jonga ki bolong ki support ki kersan parat ba yo ne channel jongi te khade ka por ba khlem mat ka ba menta yang nya kren biang spang ka tu ka kes ne ka jingsha penyap jong ki arngut ki hybrid ki badai na ka senong nong ra kata i insa fira len do mau nai bat u kersan borlang khar mudai hot ke ne ka jingjia le sing la ban ong ma ka long jingjia ka ba kham so phla bat ka ba kham ka lain ni ki ba kham ka lain barok haba ni pe iki borok ki belajar kan nega ri kasi ke baik ke jongi ngalak ban ong bajan borok ki kes le ke jing sya penyap ki ba lajah kan nega ri ke jongi borok nak liang jong polis departemen ki lalap i ke jing sisa bat ki lalap i ki nong lek baman ne kita ki breu ki bodon keti ban lek kata kam pentrim le ne kam penyap breu Henry ka bakam ngosi bat ka bakam ngok kolong sepang ka jing jai kini ki arngut ki hybrid katai inside viral ndok mau nai bat ukersan borlang khar mudai ki badai na ka ju hi ka senong kata na ka senong nongra kini ki atli ki jing jia ngai skam ki along tai jing jia ki bla lapan kendet pas ngosi bat pang nut ya kari bat ka jai ben reu hi borok away ha ka ba kum ki pai ba jong ka breu nyo trap hi borok away menut ban ong ba wadah duk kini ki sngi ki por ka menta nyempat yo ya kata ka jing sngo hun Halor kejing tokiet berkejing wat banyak ikini ki arteli kejing jia kepala penlong ru i kum ki kun jong brief nyutrap kam tam ki bahaya ngasam bat ikimi ki pa jong kini ki arngut ki hybrid bengin ngau begini ki arngut ki mensim ki bokordor kim pat yo kata kejing bisar ke bahok nak liang jong ka an ayo bangi ya file bagi social media platform kam tam kum ka Facebook bat ke YouTube abangi ya page comment section bat kuwi ki bentah bapun ki breu le ki khun jong ka breu nyu trap ki ong ba imat kan ka senong nong ra dei badon kita ki nong le kam snil le kita ki men no ki badai na kan hi ka senong nomar kata kalong ka ba e ka ba jenjar ban lap ye ki sakhi ki sebut le ne ye ki jing sisa barok nomar ba le sei la dei sisa kita ki ban opok ka senong ki balik kum ye ki kam snil ba ki kam penyak breu kan long sisa ka ba e nomar ba ki la plan lupa bat kila kenjing ken lupa jwa bikin sa le ikano kano kam kebalong kum kam penyak breu le ka kam nong shot no breu ndai ngai ba pis mutu begini ki borok ki long tang kita ki assumption ne ka jing mudur jong ki breu ha ka ba le le ru ngimla bat keno ya kasnong nong ra na da nyimpat yo ya jing sisa bat kum ki pai ba jong ka breu nyo trap ka banyi don bat ong ni ka por kalong ba na ka liang jong ka polis departemen kala fir sisa haduk tata ha ka ba dai bat kini ki artli ki kes jong ka jing sap penyap jong kini arngut ki hap ki baret bat ban wat bat ban sei ki jing sisa ha ka ba kum ki khun jong ka breu nyo trap hi barok i kwa ban yo ya jing sisa flor kini ki artli ki jing jia bat ka wen ka ba pelengok tam e ngi kum ki khun jong ka breu nyo trap hi barok ka wei kalong ba ha to balai ket kum ha kini ka jok jong ka jing start na ka ba nilayo kita kitiar bat teknologi ki ba pher na ka bentaban pendon kam ha ki forensic test ki ba ngi ong ane ki ki jing test ka ba kum kaliang ka jok jong start mentai ki don penban ka ba dai ki artli ki jing jia om don juba bai ai wa lagi don kita ki mesin ki ba klain ru ki singi ki por ka ba menta bat ka wei ka ba ngakwa ban keren ha ka ni ka por kalong kham tam ya ka jing jia insa viral den dok monai ha ka ba na ka liang jong ka polis departemen kala penmi badai utu khna khalai snam hi bala penyap mi bat dai tang ma u merwei hi henrei ha ba nya sap ka jubam ka ba li osngoling ba jong u bat kum juru na ka kemi ka jong u bat na ki kemi ki kapa jong i insa viral bat ki don ru ka to ka ne tli ki point ba ka polis departemen kampat semla ai kata ka jing clear ka ba ya dai bat ngi kum ki pai ba jong ka breu nyo trap ka baning kong sepang ka to ka Scorpio Rongyong ha ka ba ma u bat kum juru ka kemi ka jong u kala phla ba ki don ki ba yo i kata ka Scorpio Rongyong ka bom don number plate bat ska we ru ka ba kala mi ka report leng ba jong ki puliat bagi ong ba une u khna khalai snam ula penyap ya isafira nomor ka jing ya keni biscuit handai ka bangi kwa ban tip na ka liang jong ngi kum ki pai ba jong ka breu nyu trap kolong hatu ki polis kila lek ne amban kelin ne ban tokit na kita ki breu ki ba pli ki dukan biscuit nomor kat kum ka jubab na kemi ke jong une u khna khalai snam ka ong ba nomor ba ka dai ka sngi u blai kum no nyo biscuit na ai bon lek thiet biscuit ban lek bam biscuit bat in safira te so bang put ko no sundot nga sikwa ban ong kum ne ngai skam mak ba bon na pedang jong kum ki khun jong ka breu nyu trap kimpat hun ya kan ga jing tokit ka bai dai bat i inside viral len dok monai bat na kalian jong polis departemen ru ngas ngoban ong ba kampat pensai pha kadat ngi kum poi ba ka bai dai bat ki jeruat ki cerwat ki ba don hapo jong ni kes kham tam ka bai dai bat i inside viral len dok monai
bat kumjuk do ka bayade bat ukrasan borlang karmudai gisolingo na kalian jong pat ba barkat ka jing start berkitar kitar ke baka polis departemen ka don hakan ni jok ka bamenta bat kumjuk do na kalian jong ka hospital hanrei kimlap ksai bat kimlap den ai ya kinong penyap dusmon bat kinong penyap beriu ki bala sim ya jing im jong une ukna khatles nam karata tina bentakan ni pot ngan petkut no syuhang ni subhasa ya komen kumno pis ngau halor kene ka jing jia ka bala jia kini ki angut ki habrit tak dah duk Indonesia 4 kau ke pot kau boleh cibun di pibro